Kyrdan bandu kinget hana dia di badan dak baru ki Phah evaluate men kadeka right jongki ba kintras hana dia kisum ya hap ka jing minot jongki ke berkom tha ki Phah evaluate men abakot kadeka jing bhai dari bom yo dunar kadeka jing shisha hi thai ba kham de ba fi obon kadeka jing shisha ba fla de ba shu fi deserve Kublai phi baro kini longki khubor bam tagasngi ikna puli ki ba ab ek result metric menta usnem kla yo ek result men hakamin step ka arpru trik ujemang arajar arpulai ka Mbose kala palat pat ba ek result hakabia de ba ka examen jongki kila pen pau ye ka jingmen namar ba kila 3 minan Enreka khubor basngau diaw kablapan artatien ni kikmi kikpa ki bapas ba ka de we ukna puli na All Saint Diocesan High Secondary School usamla Kennedy Dondor Richmond Dunai ulong unong job na prengki khun kabri unyau tram ya ka baulawan haga Kyrdan ka basan jong ka top 20 ka jingminat ute ukna ka pelong yu uban wan shakmat du haki marks ba uyo hoj ukmen ba ula pas rei hun bat artatien ni ki marks kumta kikmi kikpa jong ute ukna kila phapen Bar kami biang ye ki jing tho jing kali bar ki jubam na katanat puli puthi ka Mbose habayo banya grand bar usamla Kennedy Dondor Richmond Dunai how Antonius uyatho ba so hon ye ki marks ba uyo namar ba udan bet ka thong ban pas bhang namar ulalong obala pin khre ha ki jing puli kon kat ba ka jing kwa ba thrang ban yo ki paper bala dep koreng hadu katno uyo usyampen ban ba ukham yo bun chu ki marks ya ka ba yo ningkong Bat habalakmi benya ulak hamkiu bat pasba bat wan haga Kyrdan ka balai ka top 20 kumta ka bot kala hab ai biang da ka wei pat ka sernot bat ka result yathu ute ukhna shushu ute ukhna open power ka jing artatien ba ka jing benyau ya katanat puli puthi bomsham lakmi bha ban correct ya ki paper exam Komisibun UP kong dunai kimi jang i Kennedy Dondor Richmond Dunai ni iba lagi cimpuni kubor bagi cimpuna kilat kuar ya kajing pas jang i na ka Kyrdan ka basan kiu sing balai plat bitu kai wa pelong ya iba pinyat saki bor jangka tenat education pan Phah pan Peit Biang ya max ni kong ning sharp ya ti nakasi bami ka result dapat ni result metric di marbangi ini ba iwan ha ka Kyrdan ka ba san ni ki top 10 di kadap syar ka jingmen namar ba ko ba jinglong ko ka kami hiti masuk tu ka jingna jung kana ka jingdon ka bor ha ka bor ka jing minot jung u ka jing mu chipa kha jung bo ula ban poish na ka thong tin kam shin atatien tang ba ha ka Kyrdan ba ka nu ban yo tin na chim la mu tu pa pa i la poi ha kini ki Kyrdan ki ba kham chalor wat lang kamen ru re ha por pat pa ni i ya ki marks pe de bat ka subject English kata ti number bangna ngai i yo punjumi hi da phi kali da phi question da kali kanu subject ka ba khlan ya ti ka de hi ka subject nongwi kita ka de ka subject English di hapor bangi i tu kai marks kidi yo kai rapau di nolong artatien but uru umda kemen kata ba ui tu ka marks naman ba naru dang de di klan ba kai ka English subject di na ta ka daw ba in sa Phah ban evaluate biang kai ni kemen yu ar ke subject tan balong hakani ka subject English tingin kan dan jikul namar ba kat ka jingna khna hiti dang ko ban la shushu na marba ki kisim ile exams ru ila ke de na bakata ni la Phah ban re evaluation bia but dalami but ka result ting bana na ka ki officials jong ka Mbose ki la tip ki la Phah ki certificate ba but kalong jing kemen ni kalong surprise jong ka por ba na ka Kyrdan ka ba san sila kiyo siya ka bala di tang na ko ka subject ka taru kala kiyo do kata kalau ka jingkemen ka bakraw do kata tang baru haka ju ka poru nga ki kum ka kami nga shulong berkhat pat ken tiple sin da reevaluate ski ki subject no kum no na marba hakilai tali ki subject kum jing la ay khana ayo top 100 marks 100% di le sin da le sigi ki we do ki no kum no
Dia nada pendip entah lagi bor jongka Mbose ki option tinggi lah kila Phah ni lan teacher school bagi lalet ban kilin ke school ba kin le ke ka bor ka jingdon kam baro naka yang ke school tikali yang ke school kila so tenat kila kemen buat lah kalau long kam Hadien de da jin ba tip hi tu kasi kan lu kan long ka jing kemen ba mo mentate lah long betai no lah kam long jengai mo ti on ti kata ka jing kemen da ka de tu kasi kan lu kan long jing kemen ki ba yang sambat tam ke school bela jing nang kristan dang grid compare tang ka we pat kin kalong ba kani rin kalong ki ka ba pendukok ba pat ka ba pen question ini la ni nang let ni ma kani ka Mbose ni namar ba songsi ka kami namar ba na ka posh ka pot ki juken be ba ka hiar ba ba last time ba ni ka be mi ka boru ba ka stia jumi ka jala jumi ka wanda shadian do ti kalong ba songsi ken lanu kan ki lanu ngin ya kuat pat ki we ki jela lanu kata ka sistem jumi kan la ban ya kat madang nang ki we ki state ti lada kum kun janga bodan hak Kyrdan ka bahal waru dang la ban bakla ti tip seki we pat kan kum ti kani kalong ki ka ba penong penyau bahai nga kum kami pat nga kun tujur ken nakaliang janga ba to naka department naka yang jong sarkar ba kin pet Phah kin ma ka education kalong ka kamu tu kata nama ka dika future jong ki khon jong ni kala we jong khon jong ni te lada pakala to kum ka kani ka final ka giat ka ba he do ba ki khana kin pass ba kari ka ma ka right jong ka state jong ni lada kum kani ka tang pakala ti tu mundur sakat saki we pat ki department na deski we pat benta ya long kalong ba susi ken di nakaliang jongay kami nga karpat ba nang ni siya kamati subha bandaya bu di nong pet kinoy kay di ban biang pada long well trained banda pet ba biang pa biang kanang ba kanum judge ko ngani kanang ba kan I min sim shu ki kana but nga kun tu kana bikin om du jing krimen kin wan be siya kamat ada ki don kuno gajing atetian kin wan siya kamat kin mi paru kin long hasanda jing ki ban I min sim ba kanang ban pen Phah ha kaliang kapuli puthi jongi nimla shu bangin shong sa Hadien bangin sa din sa kumli ta kamlong ni dei banya ya lang syakmat bat ru menteri lang bat ka sarkar bingin ya don lang ti kamon kati kadiang banin ya pen ban lam ta ka jing Phah ki kun kiti jongi kong te panga top exam ngalami na te start te Hadien ka exam pa dun ka ga jing mon panga alai Phah na pore ka result ru kamet ke fifth rank sama Peit kan ki marks ka Kyrdan we subject bang ham so hot ken kata English ken so yo duna te ka jingmut jong ba tho ka ma bang la ham tho kham han ki ki marks me yo te na Phah evaluate ken Phah evaluate tu ma bang te Peit ha kut yo marks sha ken ta ka poi Kyrdan ba mai kemen sisa sama ngawish ba ala ban you ken te kong nam ba kala ko mi kong ma kong aku Kyrdan ba he ken ate la issue ken tanya lah suatu ya kata kecing pemohon jumpi ki max ke bah basi kum ka tenat puli putih bah penyat ya ka exam buat ke bah kodak depan nai episode si bah ya ka department bah kam da ai ka rai ka do kam da pek ba ya ta ki mak ban shu pen pas lam lam tham kam ban da ai kata kecing kodak ke bah pura bajana ya ki kena hab tu kampen telah penlong sa umdup ya ki kena wete shong ga ti pa ri ki dong correct te fa ban question ki ke tapa shong ki bagi di ban ban cross check ya ki pi ban thoi tama du pindah kan yang is yo thai dan kena ki bo feel itu thai ke di ka ban pass we feel itu dan kam cross check ke bandu long make sure baka marks video anak di sharp result ke de bo shu correct kan tu tama he no pam question mat la sotu ba set pila trisitom pila krep ba pi dawa opinio yo so jong ke job dai da ka pi Phah ban Phah cross check yang ban Phah pek banyak biang te marks ni pila yo ke jong
Hato filahun tang tu. Taslah dadang ye chat biang tu dang ngambak lah plak nu lah kadang wa kham hajrong do piso ko noi kata kecing stop nya pi Kata jadi kong thai kipor bi result langsung tai na kwai man ki ma kwai ka to jing trang ai tong ma man ta ba de panai man ta te bi result te man ta te kwa su kipor sa dia apa man e ka pon ta man na chma ta Kyrdan ba he shu che ke bala jam tipor tengah la de isu atau te jadi ba di tipor tengah susi serai tambah mentata ti ka kuwa jing pi ba pin ai cha ka tanat education hablai bat kini jing duna ka jongka tamban yu ba ke education te ko lese ko ka de ka correction ki ke Mbose ke tapa correction kin nak ha ke sedang berkendak kan evaluation itu dan kam proses ba tak kata betul proses di mana kekot di mana kata change nak kan de mentante di ba ki kena dong dot fu kumta ketika hong jong ki de makin Phah evaluate dong di dan batu kin nget hana dia di badan dak baru ki Phah evaluate men ketika right jong ki ba kin trust hana dia kisum ya hap ka ching minot jong ki ke bar kom tha ki Phah evaluate men apa kon ketika jing Phah jadi bom yo dunar ketika jing shisha he thai ba kham ne Phah fi opon ketika jing shisha ba fla ne Phah su di za apa kon ketika jing shisha he